Parlong halandat jongka cing trei sitom syait don baj uso jongka cing jom. Kumta sisien nadon kawe ka cing yato khana syapang uwe usiam uba start baha bad ubala sensyar ya kawe ka hima da ka hok bad da ka cing in. Ya uta usiam latip kum usiam uba khun bad uba sida bad uba don ru ka cing angnot ban hikai ya kibreo cing u kum no ban kala ha ka cing im. Kumno ban sim kia ya ka kam bat kumno ban long unong chom ha ka ching im. Kumta ha ka wei ka sngi uta us em ula thau ya ka wei ka bun ban tes ya kibreo ka hima ba ha ka no kar kom ka sup check chang u kan long bat ha ka no kar kom kibreo ki riak ya ka. Kumta uta us em ula hukum ya ki sakri chang u ban bu ya wei u mau long uba he bha bat uba pelun hapdeng ka wei ka surok ba ka bade ka ba chu lej yeu wan yeu bha kibreu man la kasngi. Haden kata mau bat ki minister chang u ki la re no ha chan chong kata hi ka chaka ban ap khmi ya ka e ka ban chia. Te ha kasngi ka babon dang step ha uwe unong khayi uba reos pa bha ula poi ha kata ka chaka bad ula yo i ya uta u maulong uba he uba la khang kut ya ka surok ka ba ula chu ya man la kasngi kumta ula lengo bha hadu kata kata kumta uta u reos pa ha ka chaka bu un persang ban pengki ya uta u maulong ben ban ula pen phai no yala ukulai chang u shaden bad ula lej no nakawe pat kalanti da ka baong artan balai usiem sim khia ya kane ka surong te haden kata la wan biang sa uwe pat ubreu uta ubreu ula yo i ya kata ka chingpen win bad ula khnyum da ka baong artan kane kala pen po yanga e kinong trei kin weng ya u kumta ula beteng ya kalanti chung u nakawe pat kalanti. Kumta borok cisngi pon bha kibreo kibalaya lenti nang ta kila tim ya uta umaulong ubala khangkut ya ka surok ka ba ki chuyan hanre kimle ai pat ya uta umau kumta ha ka ba khadu lawan uwe unong rep obaduk ubala kit cingkit ka ba khia bha ubala wan poi ha kata ka chaka uta unong rep ula sange bar ula pej sya uta umaulong ya ubala sya tim bala sya khnyum da kibapon kibreu kibala ya lang ti nang ta kumta uta unong rep ong ai mau ula penset ya kata ka cingkit ceng u hapo bad ula khanyet ya uta umaulong da ka bor ka ba ula selut baro kat ka ba udon te uta umaulong udei uba khia bha hadu kata kata hanre da ka cing persang chung u bon sen uta unong rep ula la ban pentelun ya uta umaulong syarot surong te kat ba udang kenther keti hangta uta unong rep ula yo i ya kawe kapla kabala don ha ka chaka ba syong uta umaulong uta unong rep ula sim ya kata kapla bad ula syam ba hapo chong kata kapla ladap daki pisanar ksiar sudah bad haba ula pej bha ula syam ru ya kawe ka cing tho kabala tho daus em ka baong kane kade ka bainong jong kibreo kibala sim khia bad kibala minon te haba us em ula syam kumta mau ula karkhu bad ula yaro ya uta unong rem kumta kibreo ka hima baro kila tip bad kila yo cing hikai nakata ka cing tencu jong us em kumta perlong kito kibreo kibala syam cing da ka cing kut cing mun kide kita kibreo kiban syam ya ka kabuk siar kabare haki parlong kane ka cing yato khana ka pen kemau yangi ba ka cing tencu kamut ban pensenge yangi hanre kamut ban pengklan yangi kumta perlong ha ka caka ba phin than ya kiwei lane ban ap ya ka cing kala na kiwei ngidei ban sim khia hi nalade namata ban pelong ya ka cing job ha ka cing im la chong te tangkane hi ka cing yato khana khublei sibun